Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian lais nem duna ba unang te sings imyong ula siya suspondo ha ka isi barim jong ka district council kum usim ka himalang rin. Ha ka bala don ka jing ujor ba ka jing keno da kiriw rang ba ka hima baya ka himalang rin lapanyat da artali kibor sansyar kata da ka hima bat ka management board bat la keno ru ba unang te sings imyong ula pendon kam bakla ya kapisa hima. Hadin kajing bishar benya ya baro kikot kisla da ki magister badan burom jangka district council mau kerwat lalap bakam shim ladon kanu kadaw ka ba unang te sings imyong ula penyat bakla ya kasensyar kadar. Kumta ka isi bathamay jangka district council hapo kajing lam uba Winston Tony Lingdo UCEM ka KHADC haga khat santri ubanay naitung arhajar apunriu kalapan mi ya kahukum balapan skem biang ya unang te sings imyong kum usim bapura hahimalang rin baun beteng ya kasensyar kadar katba ya u acting sim uba Berlin Henry Imyong la pendu pendamno halor kejingwan pai biang uba nang te sings imyong kum usim bapura na keleng ki khon ki hajar kiling do ki menteri bat ki sorda shnong menta kesngi ka khat pratri ubnai naitung arhajar apunriu ringkat kajing kemen kila pediang burom ya upa im nang te sings imyong hapo ka office im kabadon haplang dilon Southwest Khasi Hills District. Trustee comes up. Itu kajian guru masa sana menteri. Sa sisin nga ay kajing kublay kabakarpang ya baro kibaya dan benta kibaya kersan nadu ketukapur bang sak suspend hadu menta kini ki menteri ki lengdo ki bakal bateri ki kun samla jong ke hima kibaya dan rengkat kibaya kersan ngamla ban IEE ki habdan kini ki sni ki snam ki balalek bat ngam kularu bangan IEE henang ni syakmat ndai ka debet ka jing ie ka debet ka jing i jong ki ya ka jing sisa bat ka hok basen syat ya kunggus iem bas cimpi pat menta sa sisin ya kini ka kam jong ka himalang rin na ai kani ka jing kerpat nam ta jong ki baro iwei bewe kam tam ya ki kun samla namar ba ki kun samla ki long kalawei jong ka hima ki long lawei jong ka snong ki long lawei jong ka jat ben riu tilada ki kun samla ki yeng ha ka jing sisa ki yeng ha ka hok kamun ka long ka jing kermen ka long ka bubha wat nom snap ya ka no ka babom bat song tu wat nom pat kerki ban keren lani ban kentho wat nom pat kerki ban ya chakmat ha ka ban yelek persya dari wat swa ya ka daw ka tanrai wat swa ya ka nongrim jong ka hok ka ka jing sisa ka ka nongrim ada pila lap ya kata de kin saya chakmat pala da phim sung thu da phim pai phang sano phin phai nidan hang ni hapo office na kalyang jong usia mat ki menteri keleng do ki breve jongi nidan hang ni ban pensya nidan hang ni ban persung thu wat nom pek ya ka bala dat wat nom pek ya ka barim namar ba ka barim kan kejap yang ni andai ka bagi dan kamale kalau mangin ya chakmat ngaru dan lak bon ki jing duna ki jing bakla ha ka jing im ka ba menin duk nang bakla ba mi cisngi nang bakla andai ka ba menta andai suban bakla ya ka juk jing bakla ka ba kajing bakla ka ba arsin kam dei kajing bakla andai kala dei kajing lek nang ti namar kata tara kigan kanu kajing bom syai manu ki khun ki hajar ka jong ka hima wat nom kerki ban le ya kanu halor kata andai wat chwa ya ka daw wat chwa ya ka tanrai wat chwa ya ka jing sisa ta tin sarai ban le kumno le sibun andap da kajing sngongu bakraw yo trai no pening kini Jesus Christ kan ka por markai ke bro ka bajia bangi ka duk ni bangi wan ni debet namar ba kajing i ka jong blai ya kajing ka jongi tam ya ka himalang rin kan ka por no ban ai kublai ka bakarpang nam ta UCM pen buram jong ka KCDC ba Winston Tony Lengdo bat ki baro ki executive member bat kumjuru ki staff ki observe jong ka district council ki balaya sim na kani ka sinjam ban wan rapat yang aku UCM jong ka himalang rin kani kalong ka ka bajia hadin ba kila bisar benia
hadin bagi lai pej bina ya ki barok ki kot kisla bat ya barok ki jing keno ki balaya charge la keno persya yang nadu Islam arjara pulai aga baka executive committee ke barim kala bu yang suspension di hadin ka suspension ke baka executive committee ke barim kala ai ka ila pharo ya ke inquiry haka judicial magistrate jong ka Khasi Hills Autonomous District Council apa mau keruat District Council Court di kat baka ni ka inquiry kadang yaj kala sempur hadu umbashi sinem tam hadu ban kala man penmi sinem tam ar sinem duna hadu ban kala man penmi ka report bat jaga report hadin bala pha japo ka District Council pani ru ngayo jingtip ngayo kopi balalap bag ka report ke baka magistrate badan buram napo District Council Court mau keruat kala ai macam lalap ya kanu kino kita ki daw ki ba ki balong serius dan ki balong kham ki balong sisa ki bala ban pen sisa ba ya ka jing bakla ya ka jing peniat bakla jongai ka sencar ka kadar ndrei ka report kala pen kesan ban la ban ong ba kala lap tang ya kino ki jing baha bat ki jing ya baik apo ka hima de kidan ki jing slam tang hakapor ka badai badi ka jing aji kan jing dia ndrei kamdon pat kano ka jing penan kam bakla kam tam ya kisah de kani kalong ka wei ka daw ka ba kinong complain kinong keno kila keno persya bat ki wei pat ki daw ki ba haka complain haka jing ujor kila keno persya inga ka dei ba giong ba hapo himalang ren keladon ka double authority ko mengalapan sai mene haka dorbar ba ka jingmi jong ka management board kam dei ka dual authority lan ka double authority hapo ka hima dei ka management board ka dei ka bapenya ya ka laul ngam tila bat pendentang li kani ka laul ngam tila ban pendentang li ka dei ka artli ki lengkhot kendau ki badan hapo ka himalang ren ka pendentang li ka dei ka thi ka badan hapo snong kalong nasionong kalong keno sawarilang ha ya kendu ba ka tu ka wa badan hajan ranikor si NRD block bat kiu biang sha do snong kalong katu ka dei ka pendentang li bat kalau ngam tilabat ka dei ka jaka ka ba nang ni na wa kan si nang ni na jingking ranikor ter sha do wa umsur bat nasete pat na do sedat wa blai hadu Bangladesh kata ka dei ka lalu ngam tila te hapo kini ki kendau ya kini ki artli ki kendau namar bakal don ka mukot duma nadu Islam khat kenai spa kenai pau aga ba usiem jo ka himalang rin liet Bucking Stars imyong ula file ula mudui ka wei ka kes ka mukot duma persya ya imi jonga bat kani kala ne la bun snem nadu snap khat kenai spa kenai pau padang la ban penbet tat hadu ngandal wanong siem haus nem arjar sipo je ko mengalapan sai mene ba ka jinguan ka jingnya penbet ka jingnya suk ka jingnya settle no ya ketuka kies kalong da ka jing menjur lang da ka jing sungthu lang bat ki bakrau bateri ki menteri ki lengdo jong hima ki riurang ba bat kumjur ki pat ba baro ha ka dor bar hima ye ka jingmi jong management board kam dei ka jing tuklar ya ka bor sensar kam dei ka jing tuklar ban sensar ya ki kli briu lane ya kanu ki tiar badai jong hima dei ka dei betang ban pet bat penyat ya kini ki artli ki kendau wat kataru ka dei betang ya jing yo jingmi dia ya ka bor sensar ya kam snong kam thau hapo kini ki kendau artli ru la pet penyat betang ka hima dia lalor kata kahima ka management board kam tuklaru ya kini ki musur ya ki yau ki hat hapo kini ki kendoru ka dei baik ka bor jong kahima ye ka na kata kadau ka jing keno ka jing mi baong ba ka management board ka dei ka dual authority kam don benta i rem nomor ba ka management board kam don benta ha ka bapnya ya ka sensar ka kada management board ka long baik ban pek ya ki jing mi jing yo ya kini ki artli ki jaka ba ka long kat kum ka kendon ya suk kepala ya suk apa dan ka yim jong ini jonga kong is model sim jong bat kador bar hima nadu snem arjar katwei de lada don na padang ki kun samla jong ka himalang rin hakani kapor ki bompat sungthu nomor ba lesi hakatu kapor bangi pendap ya ka jing sup ni pendap ya ka jing ya awanra ban ya penbait ban ya sungthu jemut no ya kani ka kis kim pat sungthu nomor ba kidang rit ani kidang kisan hakatu kapor kim pat tip bat menta kin lengo kani kalong ka jing pensai ba ka management board kam don benta ya ka bor sensar kam tuklar ya ki kam jong ka hima badai ka musur yo badai ya ka khawaling badai ya ka ki jingmi jingyo ka na ka forest produce
bat khamtam ya ka borsin syar ka mong ang mani ka management board kan pej tang ya ki pardoyong permission kini ki nong rim yeng ki ba ki jingmi na ki permission jong ki nong rim yeng ki dukan ki office bat ki wei jingmi badai na ka khando la ki badai na ka jing jong jaka ndai bai dei bat ka borsin syar ka dei bet jong ka hima yang jungi ke menteri ke lengdok Hagisya hadu license duna sibnai menta la suspend no ini pa im nong tasting sim jungi mangala pas no mene ste te hawat ngim don kata ka jing persya ini no ane ke jing sya diang ini no dan rei ha ka jing wan long acting jung ne acting sim badang su pensange menta nadu mars nuan sim ya ka jing sedang meeting kumne ialah penik ya kau ka notis chairman lagi long ying jungi ke lendok menteri bagin banjit bujli no the way nomor ba ni ngim tre ban withdraw ya ketua management board te nrei haba ki la pha si long ying langsung ki jungi aman la kau ke kur lendok ke kur menteri nrei ki kur lendok kur menteri kim sem ngai jagata nomor ba kiru nrei ba ngi ki lendok menteri kata por ajingar ngapa lendok mo to por tambahkan jumlah le ya kata ada ke bawan ra ya ka rai hagi dorbar sinong bagi dorbar ku ban yo na ya kajingat suk haka ya kata title switch nomor way yang kena cijar kena sepak naipo kaba ya kini ya ka laulangan tila berkurang terni habdeng kahima bat ka kurs imyong ka po jo ka range imyong ka balong ka mai yung une pa im nang te ta kila ya suk no haka mai September yung snem aranja khadwe la pa yangi ban withdraw ka ton ringi ngi kan withdraw pa sti siki yung isam gi jungi ki dorbalkur gi jungi pat gi dorbalkur jungi skum tre ban wan yangi ngarum dei basula hi ulem do kata kapor la neki kine ki lendo senior don kata pon ri la kata da dorbar jong kur ban dorbar no pat kunta kin kam nai nrei ka ba khongpong bat ka ba pla ka long ma ipat yangi pak kunta nari lade hapor boleh say gitu ka lan competition yung ka fencing mauhi ule ya samar siliang magam te kata ka jing lai jong kolong lai ka ba pakla bat kam sem don kana kono ka jing trilang bat ngi ki rendo ki menteri hapo ka dorbar hi hapo jong ka dorbar hi adu mentate kunta ula siya lai batla siya lai tang bat nor kita ki yang kong ubi jong ulan ki ba budi utang kita ini sem don kono ka jing sanjur ne ka jing plan ka ba ngati kena ban penia cekmat ya ki kam ki jam jong ka lima kat hadu menta lais nam duna te ngim don ai jing kisah iru kamalong tang kata ka we ka jing penia ki jong ki ta jalam maklano yangi ken ba ngim sola ban ya trelang tingin dap jing sungu bat ka jing sungu ai kublai ya ka Executive Committee jongka hasil atau nomor konsil Shillong kabala sngeho ngi la mi la arsin ai pan ya pensai ban pensai kamtam kata ka management board par kumjuru nya lai kerpat sizin ban reinstate biang i pa im nong tasting sim jungi pat haka jingle ke jingi kendo jungi CM dan buram ro fil am yengi ban yai ap ho ngi la kan pa balai la slem than kata nadu balap ni ya kata ke inquiry committee report ro jong i first class magistrate naka hasil atau motor council mau keluar southwest council ngala yo kopi ya kata ke inquiry report ro pan ngala pule bahabin pobin pan ngam sem lap kano ka charge sheet ane ka jing keno ka ba la don gidak wan penram jadi jing lek bakla jong ne pa im nong tei sim walawan ri yang mata bat kibaro hi kidau ki pakano i ki long ki basithau pati bom chong ne ai tementa pada hadin ba kila study bhai katu ka inquiry report pat kumbangar personally ngala pure ba page by page gitu te nalab ba kamdan kono ban ngidap dari dokumen ba lari state biang ya nong tei ban wan simti biang ya bor jar kum imbapura jong ka hima wat la syak suspend menta license duna si benairu te ngi ai publish bun ya ka executive committee jong rusil sempat ba kam sem la lek kerki hoi ke don ke jing keno jong kiwei nang ne nang ta ki ong balak slam than la apsa ngai ngangai ba kan ne kedai klenti ke jong ki terekam ke jong ki bagi dapat bini ha pemban lek kerki kena kono te ngi ai publish bun ra ai ne kubor sai CM bat ki EM baro
berkunjung ke notary jong council bala penin reinstate dan ban petang biang ya ipaim jong i tengi scam pat ngim ya dondau patno pengim juga batnut ya noru rei ikwa ka jing trilang jong usim kirendo ke menteri bat jong ka eksekutif darbar ni berkowe rengkat bagi tukot ki bangin satung rengkat berusim nang nesekmat lamlong ki tukot jong ka eksekutif darbar ba ngin ai ka jing trilang klam dapat siliang kmat lane klam da thau ya non ya ka jing bakala jong non ka jing biang jong no rei ngiat nang nesekmat Ikrumen ya ka lawe pernah jong hima ta ka jing ya jing surip pada ka jing seni iwe tang kita di tempat nak ada jong ni polisi bun kasi dapat gaji sokman ka bakraw hadu kata-kata ha ka bana kaliang jong paim nang tesing simbyong aku bayo layo baman plibiang ya ka office jong ka hima sa simpat di nakaliang jong komputer romba jong ka hima ngidap da gaji sokman hadu kata-kata marba dang mencisi khas santarik nakaliang jong ka isi jong ka CSDC council kalau yo ban aibang ban reinstate dan sanction part ya paim nongte komusim bapura but komusim rangpa jong ka hima dina kaliang jing komputer ba ngidap da gaji sokman ka bahadu kata-kata bat nisngo ban ai kublai ya ka isi ka kapo ka jingelam usiam don burum ke ba ulapai bat pek na ke peta ke jingba ke jingmet hapo ke hima hibur kawe kena kaliang jungi kompi rangba jo hima ngidap ke jisman kata pat ha bere bukan berta kumbang nilai tip borok ba menta laisnam duna nidon haprang ke jing huriura haprang ke jingbung bat ha kasisar kada hapo ke hima langri jungi bur kawe harai menta nadu menta kasmi ha ka bau paim nong tai siam ul simti biang ya ka khet sim bapura komusim rangba manpek bersinsar ya kahima ayat barak kawe ngangek ba da ka jingtin nanti bat ka jinglam nanti ka jong blai ba kahima lang rin sasin pat kadlong ka bet pat ka biang hak sinsar ka khada hapo kahima tina kalyang junga komuri rangba jong na namdon ban ong ha kani kapor ringa idap da ka jisukman bat da ka jingkublai kamtam bia ka isi jong ka district council hapo ka jinglam jong siam burum ha ka bau lapai saisin pat na ka ta ka jingba ka jingmet hapo ka himalang rin borak kawe yela radon ki prorang ba ban karle hota na kaliang jinga sukon ong tukum tai